Kinong tray casual jong katanat kakoi yakia na Riboy district benta kasngi kilapteng kejing yaki da kabara alamayong baru da kejing syak tengan ban persya ya ka sarkar jela bad ya katanat kakoi kakia halor kejing lek kuman ya kijing dawa ban tungkam purano eki hakatanat jong kakoi kakia. Kini kinong tray casual kilami ban penlong da kejing yaki hapo akalama ka Riboy Progressive Health Workers Union bad kane kade kisinjam kebaar kebakilami banyaki bad ino eki kam kijam namar ka jingle kuman ka sarkar jela bantung kampura no eki nakalang jongaru ngasewan kubur dengan dawa halor jong kane ka ba ikong ila ong menta ila bendi baro e jisya kande kamde gasin ka menengkong bad kade ru gasin ka baar yangi tingi yo i bagasin ka menengkong kampoi sono ka kum ka jing temu ka jong ikum kisual halokar jong Riboy dan rem ngimbang se menta ban jam sasisin pat ban penkan mau ya ke sarkar ke jongi ngan ai nuksa khandiat habaga kimi kanang ban khai khun kadon kam em ban ai bunyi lada ka kimi kam ai bunyi songthu ba ikhun iniap tengi ki kiswal Riboy kalong kum tatik haba pinang ban thung yangi pidon kam ban ai ka bam kadi yangi ban penbit penbiang yangi lemdang ta nyen sayap hamtam umbangi yo mat hau news nem bagadon kene ke jipang kobit delada kambiang ke jing siu nangi kemut ba ha ke liang ka jing trei kam jongiru kathut nadong sedong dan re ke jing khmi lenti jong ka sarkar bat ki hel ki senior officer kemut ba ngingim dai ban pep trei watang sisiru dan re nang nong in yo bai kali watang ka bai bam yelde ru ngim yo kamtam gi khun gi ladon gi khun gi ti ni laya trai khatsan arphusnem ngaladon arphusnem baga trikam dan rehadu menta ka sukar kampat jubab bat kamle rum ya kene ke jing dawa jongi tekum ta ngaru ngapen kan mau halor jong kene ba kumbangi yo iya ka skim ka ba khat khandai punriu ajing sia ka sarkar kala dai ban pentrikam no kenang ba mengigi ke soal harukar ngisuk banyai lenti ngin suk ngin sang bat ngila ban trihok ya laga jong ka kamram jongi lada ka sarkar ka itu bat ka pentrikam no ya kene ka jing dawa jongi kum casual health worker Riboy tekum balong ha ngapen kan mau lor jo kata ni sedang ya kene ka kamda ka bangi straight bat ni diman ha kene ka si bat ni sedang ku ba surje bat ngin kan kut kene ka jing song sat kan jongi hadu san buje kumta nagaliang kasukar pi omtang tas handai hadu la sangin pitang biang kane nadu spoje bang insong kumne bat hadu san buje ngin satkan kane kalong ka jing penkan mau ka jing diman ka jing protes jongi nagaliang jongi kum ka union sabsi kasukar kamtam ya ki amle ki officer bahe namar kate ka kamram jongki ka kabukser jongki menta ka kanti banjo i ban pet yangi ki rangli ki kunswet ki baduna na rong sedong tengi kimi lenti nakaliang jongi ba to pin kan maulam jengi hapo assembly jongpi ban pentri kam ban pendon kam no ban ya keren ya kan ne jing dawa ba jing don kam jongi kumgi sual long tangki ne jing pen kan mau ti jonga ba ti protes ti jongi nakaliang ke sual kublai sibun ya ki baro blai untuk ki burom ngayang hang ne nakaliang jong di casual worker jong ka health department Riboy district Ibro Kawai hak beningkong ngesngoy kaban ai kublai ya DMNHO jong ka civil nongpo DC kibla ai ngi kalat hak bangi yo kumne kum kinong tray casual ban yalum hak ne ka flau jong ka civil hospital ngesngoro kaban ai kublai na kabenta jong i samla Napoleon mau piang ibalong uway na ki invites ibla rap ibla Christian ngi na kapor ha bangi syam ni kini kijing hadeng jongi kum kinong tray casual tengayang hak ne kapor kum kaway na kilong kumi kabatray kini kakam casual mentala arpus nem da kamensem kabakya bat da kijing pat kedonut habang perkhat ikijing kabangi ngilamat lang ba jong kini ki arpot likisnem hakaba katkum ka act ka ba 1996 ka sarkar kala pelat ban pentray kam no ya ka MRCW na kabenta jongi kinong tray jong ka health department bat kiwe ki department na kabenta jong ki casual worker reka bas ngausi kalong ba menta kane kalayat arpusan snem rena kaliang jongi gum kinong tray casual jong ka health department ngimpat yo setia ya kane ka regularization batru katulop ka jongi kamlong kababet kababiang dia kane ka por ka mensiam ka badiaw bat ki umat ki bejaw ngasoy ka banbu ikane ka jingkarpat siya ka sarkar
syaki bor ki bahalor syaki nong mi khmat jong kane ka dong ri boy bakin ra ya kane ka jinge ka bangi kendo bakin ya keren bakin ya tai bakin ya khir na ka benta bakin penlaj no ya ka bakin pen scam no yangi kum ki nong trai casual jong ka health department ki blasi post nem sejrong bangin yo no ya ka regularization hakane ka por sisha kum ki keme ki pa ki batrai ya kane ka kam ngimat sibon ke jing ban pendap ban penbiang ke yen ka sam kham tam hakini ki arsnem ka bakadon kane ka COVID-19 ringkat baka lockdown ka ba ngim don ka bay kali bangin ngin syong kali ni haban ya ka kejat kung ba arkin ta ai na ka benta bangin poi saki jaka tray ban pendap ya ka duty ke jungi han rengi ngoban ai ngo bakidang don ki ba dwailem na ka benta jungi ngila ban long kumne ko bangilong ban pendap el ka jong ka duty ke jungi hakane ka por ka men sem ka bas ngoret ngabu ya ka jingkerpat sya ka sorkar sya phi ki nong yalam ki nong mi khat jong kane kari khasi ka be ke jungi kinong mi khmat na ka dong ri bhoi ba phin pet lam ya ka jing jungi kum kinong trai casual hapo jong ka health department namar lada ka long kum ne ko makalong menta ngasngo ba lada ka COVID-19 kandang wan pat nginom la asu ka ban ai ka jing syakri ka bapura namar nginom la asu ban yai pedang ka jing trai jungi ringkat ba ka jing jau umat hapdeng jong ki jing ki babun kum tada ka men sem ka bas ngoret ngada kerpat ya ke sorkar ba ai ba kani ka kenti kan long ba mangi kinong trai casual jong ka health department ngin yo no ban khet yo so jong ka jing job bangin la ban korsyan ni ka yen ka sam ni ki khon ki ti ki chongi bat bangiru ngin nang yai bu ha ki jing duai ba kinong yalam jongi kinang yo ka jing start ka jing syampang ban pet na ka benta jongi ki batuk ki barangli bangin yo ya ka hok ba ka jing shisha ka tien ka ong ba ka hok ka kentiu ya ka jai ban reu hai ka pop ka pelek ran ya ka jai pen reu ai ba kani kari khasi ka ba ke chungi kanom hap ha ka jing le ran hai ka nang yai kan tiu na ka por sya ka por ha ka ka por nga so ban ong ko kinong mi khapat ko kinong ya lam ba chungi kum ba phi ya laki kemi ki pa ki bla kan tiu ya phi hadu ka kerdan kum kinong ya lam to ba to sngoru ya ka jing ka bangi kinong trai casual ha ka ni ka dong ri bhoi ni mat nang baki khon ki ti ki chungi kin yo ka hak ka bi ki dei ban yo nangi kum ki kmi ki pa khublei sibon ublei unda ker khui phi ki nong yalam jong ka ne ka ri ba ka jat ban reu